Ngas ngokemen basa sisian pat ngala banwan Shapi rengkat bagakdien ka jong ublay hagani ka klipmat jongani ka por. Ka kubor ka bangakwa banwan ra hapring jongpi ki parlok ki bala ju sngap ya ki kubor ki bangi ju penmi nakani ka channel bat kitu ki badang dei ka sien ka baneng kong ro. Ngi dapat yang sengob hai pi bat ngi dangit scam ba pin yo jingker kulang ba ki kubor ki ba ngi ju penmi. Ngakwa ban keren ya gani ka benta ka jingkmen ya ki ba sengosi. Hoyo le se don apring jongpi ki ba sngap ba ki ba syak skor ga ni ga ktien ga jongblay pi don apring jong ka jing sngosi ka jing khia ka donon ka jing khuslai lani ka nu ka ba wan ban tu no ya kata ka jing kemen ga ba pi don bat ngangai skam ba ka jing kemen ka jong utrai kan wan lap ya ka jing em jongpi hagani ka klipmat jongkani ka por ka kitab Isaya kal nong ka manriu phaway ka dukhat ka balai ka ongkum ni banbu hakibas ngosi hasayon ban ai hakibasin sentio haga jaka ki depei ka umpnyang ka jingkemen haga jaka ka jing ngosi ka jankop ka jing yaro haga jaka ka mensiam ka bakhya baon khot yaki ki dieng ka hok u jingthung utrai baon pendon burom yau ka kitab ka jong Isaya ka kentup yaki jing maham ka jong ublay yaki yakapop jong ki khon Israel bat ka donru ka kular ka jong ublay ban pentemai pat ya ki khon Israel ya ka lawe jong ki khon Israel digani ka lenong ka banri phaway ka hap ha ka thup jong ka jing kermen ka hap ha ka thup jong ka jing ya thu lupa bo ublay un sa pelat no ya ki khon Israel na ka jing sha ring mrau ha Babylon di kadeiru ka jing ya thu lupa ba u Mesaya un sa wan ban wanra ya kata ka kubor jong ka jing kermen jong ka jing penyopat jong ka jing pentemai pat ikan mau bo Jisu haga gospel ka jong u Lukas upule yakanihi ka kitab ka jong u Isaya bat dakata ka jing pule jong u ha kisanakok kalongkum ka jing penbena ban ong bahagani ka sngi la pendep no yakani ka jing ya thu lupa ka ba u Isaya ula ya thu lupa bat uda pen i bat uda pen itu hakita ki basyak skor ya u ban ong badai manga u Mesaya ban wanra ia kata ka jing pentemai ia ka jing penkelador ha ka bakan jaman siem sya kata ka level ka ba hamjeleu ka ba ublay ukwa ba ubriu om tang ba unsya ban lat no na kata ka jing ring mrau na ka ti jong ki Babylon Henry ban lat no na ka jing sya ring mrau ha ki bor jong ka jing dom bor jong setan bat ki bor jong ka pop di kani ka kitab ka jong Isaya ngin yapet ka tu kani ki benta na kani ka dekhot ka balai ka bangi laya pule Isaya ripuai lai hang tu ngin yo i ba kumno ba kata ka jingkemen kan wan lap haga jaka jong ka jing sngosi ang ni ka don ka kentien ka baong ban bo haki bas ngosi asayon ka baneng kong kolong ban ai haki ya ka bas sen tio haka jaka ki depay lani haka wei ka kentien haka ktien pareng yo i haka Bible pareng yo i gani ka benta ki ong beauty for ashes lani ka jing itanat ha ka jaka ka depay lani ka bas sen tio haka ta ka jaka ka depay kani ka kren lani kani ka yathu ya kata ka jingim ka balapen keladur no hadien baka pop kalapen sniudur hadien bakata ka pop kalapen jabo ka kalapen tingit kalawanra ya kata ka jingbom internet haka Henry haba ublay uwan unwan ra no ya kata ka jingpen keladur no na kata ka jaka ka depay unwan ra ya ka jing itanat pi kapop kapen sniudor ya brio kapop kapen jabo ya brio kapop kapen yap ru ya brio Henry haba ubrio uwan show blay kata kapop kabapen sniudor
on pen kuat no ya ka dakasnam ka jong ujisu barkan wan ra no ya kata ka jing itanat haga jaka jong ka depai nang ta pin yo i shu akatu ka dukhat ka baong ka pnyang ka jingkemen haga jaka jong ka jing smosi ka pnyang ka jingkemen haga jaka jong ka jing smosi ka ni pat ka thau ya kata ka jing ya bujlino ya ka jing smosi da kata ka jingkemen babara bor ka pnyang ka jingkemen ka keren ya kata ka jing trei ka jong umen siem bakoi ka bakren ya umen siem bakoi uban wan haba umen siem bakoi wan un wengno ya kata ka jing smosi na ka jing em ka jong ubrio ka beneng kong ka snam ka jong ujisu kan wengno ya kata ka jing tingit ya ka jing bom hok baro nang ta ka pnyang ka jing kemen lani ka bor ka jong men siem bakoi hi un ya lam yo brio si ka jing shisha baro bat kan wan lap ka jing kemen ro ya ubrio ubas ngosi onda hamba la priang yo men siem bakoi jong blai ka jing kemen ka jong ublai kan wengno ira ka jing ngosi baro nang ta pinyo i ha ka to hi ka khot ka bangila ya pulia mane tang kata ka jing sentio ka jaka de jong ka de pay tang ka pnyang ka jing kemen ka jaka jong ka jing ngosi henreng yo i ruang tu ka jankop ka jing ya ro ha ka jaka ka mensiem ka bakhia ka jankop jong ka jing ya ro ha ka jaka ka mensiem ka bakhia kani ka thau pat ya kata ka jing bujlino ya kata ka mensiem ka bakhia da kata ka jankop jong ka jing ya ro lani da kata ka jing kemen da kata ka jing risa da kata ka jing le kemen ha ka jaka jong ka ni ka mensiem ka bakhia ka mensiem ka ba la luet ka mensiem ka ba la paj ka mensiem ka ba ngosi ha ka jaka jong kata kan wanno ka jankop jong ka jing ya ro lani ka kata ka jankop jong ka jing ya ro kalong opposite lani kalong mar persya ya kata ka jan khan lani ka jan berni ka bakibrio ha ka bible ka testament barem ki jukup lani ki jupong ha ka bor ka ba ki ngosi te ublay un replace no un ya bujlino ha ka jaka jo kata ka mensiem ka bakya un ai ya ka jan kop jong ka jing ya ro yole se don na pring jong pi ki parlok ba ye ki ba don ha pring jong kata ka jankop ka bakhya pi ngosi nam ta ka yin ka sam pi pang ka men sim pi pang ka do not pi da yam khang na ka man ta ka khot jong ka yin ka sam lani nam ta ka jing e ka ba wan lap pi ka jing em jong pi kat ki lompa henry ha ka ne ka clip mat jong ka por u blay un pen kop ya pi da ka jankop jong ka jing ya ro ha ka jaka jong ka ta ka men sim ka bakhya nang ta hang tung yo i sai we ka benta ka ba on khot ya ki ding ka hok jing tung jong utrai ki ding ka hok ki briu ki ba pediang ya kani ka jing pen kelador ki briu ki bala yo pediang ya kani ka jing pen thamai pat ka jong ublai kin long ki ba khlan kin long kum kita ki ding ki ba ne scam ki bala thung da ublay ka bible ka ba kita ki ba it ya ka hukum ka jong try ki ba perkhat senyas ngi ya ki an ki jong utrai kin long kum kita ki ding ki bala thung harod jong ki wa ki ba say ya ki so halaka ayom ki ba ki sla jong ki jerngam sa pat ka e baro ka ba ki le kan man pha bat da shisha ki briu ki bala yo mat ya utrai ha ka jing em jong ki ha ka jaka jong ka depay un penkop ya kata ka jing itanat ha ka jaka jong ka jing smosi un ai ka pnyang jong ka jing kemen ha ka jaka jong ka mensiem ka bakhya un penkop ya kata ka jankop jong ka jing yaro batkin long kum kita ki ding jong ka hok ki jing thung ki jong utrai bat ngange bakani ka khubor kan long ka khubor jong ka jing kemen ye phi ki ba smosi ka mensiem to ai ti la ka jong ka do not sha utrai ai ti la ka jong ka jing em sha ujisu hi un pen kala de tangu blai bala ban pen kala ya ka jing em jong phi na kata ka jaka jong ka
jong ka dpe syaka jing internet na kata ka jing sngosi syaka umpnyang jong ka jing kemen na kata ka mensiam ka bakhya syaka jangkop jong ka jing yarwa pinlong kum kita ki ding jong ka hok ka jong ublay to ublay ker khu ya phi na ka ba syak skore ka tien ka jong ublay amen